Ubabu berbor badai present joginai kai kontrak mentakasi haka arpoitrek risau si palai ula syakot sya sadar police station haka bedai bakajingja hakan riutrek jong kajeki badiat badba. Haka jingakran pad ubabu berbor laitu kadau kabawulawan sya police kadai halor kandong rem baka police department kala ai ke FIR persya ikinoi kai bakadau kabapelong ya ke police department ban ai ke FIR ikinoi kai kadai baginoi kai kontrak kilatur bet syakmat ban poya khamat sekretariat bakadai ruka jaka balakhangi kinoi kai ban waniki ka jing syakot inga kumu nongelam jong ka MGLPST CTA kalau ka long halor kenong rimba nakaliang jong ka police department kala FIR persya ingi kina hikai ka jing indai berka jingjia akan jutri te halor kata kenong rim nakaliang jong ka jong i officer nang ni na po Sardar Police Station bila khot ban tokit yang halor tu ka FIR ka bala file na po ka Police Department persat. Ay. Kalau kanong rim? Kanong rim katkum ka FIR ka bakila ka bangalio puli malumala kalong ba bangi ngem sngap ya ka ka ba makikila khang nila ya turba chakmat ban poi ses katret kalau ta te kami ka huri hura kami ka jingya tur hang tu te daina ka daw bangi ngi yalam long ta nang ta ka ba ar ka ba makiki ong ba dai mangi ki ba khot iki seng balang kiwai na ban penlong ka huri hura ha ka tugasni tana kaleng jongi ngi la ong sai ba ngimdon kanu ka kajing hot ka bakar pang yaki handai ke datang ka kajing pentip jongi lengba ki media ba ma nakaliang jongki kin ni hot ya kajing ya I support lane kajing ya snow tilang jong pajba babun balang halor ka kajing dama ka bangi ngi bu barak sekata sek sarkar ka datang kata kani ka ijhar ka ba bu de ka police department hot nakaliang jong ka police department hi te ka snow ba ki ong bangi kino hikai ngi yele persya tengala ong sai kani ke jing yakhi ka bangi yakhi hagatu kanru tri kam dai ka bachi sen arsen kala dai ke number ka ba nyolan ngam bakala tengala ong sai yakhi habachi sen ngi bu jing dawa ngi apan snow ndon berespon arsen ndon berespon kanang persat nang persat am ta jela da ka sarkar ka sim naduk basdang bangi ai ka peaceful rally napo madan fire brigade sha madan maki kanami kani ke huri hura teka dei jing long le kelut jong ka sarkar ka penlong ba ngir kino hikai ki basat kin sat nang ta kiwai kin ba ai man sim ngi kum ki sang balang kiwai ru kin yas ngo man sim na ka banta la ujong parari pada dok parasnam te kumta anang ne sakmat la da don kanu ka ka jing pen sngo ka jing dawa jong ki khun hapok ka jala tela karpat ikan daga baburam ka sarkar bakin sim no kloi ka lat kumno ban khot ya keren yaki kumno ban thau kilat khang ba kanami kanu huri hurat jongki hadu manta kimpat onge kin sa khot iki we ki pai parnai kai parnong kit kam jongiru kum general secretary but asan secretary ma thrai bat ki we ki bel don kateng hang tu komai tep dong ki du khot jong aseng balang thrai i we kin khot na kaleng jongki haka be dei bat kani ka FIR te halor ka jing khot mene pa da phi kandu ba no so angi kandu i don DSI Anthony Kongshit ba DSPI khal kumor DSP kilapting kumta te nakaliang jongki ki aidao ba dai mangi hi ba panchen te ngala kaliru i kawai ka jingkali ka ba ong ba ka jingle jong police department ha tu kasngi kalong haras bahayangi kino hikai kata kalong ba iki kan thairu la ya sho la ya bom de ki police rang la ya takti de police rang tena kaleng jo ki ong ba haba pitur persama ki ngi man se ban khang ya pi ki ong gumta te ha ka jing sngo jonga kalong ba namar bangi la ai jing tho anadu ka lai photrik ha ka poin ka ba phra ka jing tho ka bangi ai ka la sai bha la da na kaleng jo sarkar kam ai ka nu ka respond ngamut ban na kaleng jo ngi ha ban tur secretary da ka jing jai ban pen sngo ki mat ki jing ki bangi don inshallah dia bersama tu kayaknya kita dan rekening hak tu sengi kalau ba ya ki pulik kan thai ya ki no hikai kan thai ki ba armat
ki le hak tu kedur nakaliang jongi ngem smutanat te maki ki ong ki blame baki don ki seng balang ki ba penshet hak tu kasni te nakaliang jong ngam paliang ya kata namar ba kamdai ki seng balang ki kiwan ka ai kerjaan yangi kimdai ki ba syok maki ki ai dau ba ki syok daki seng balang ki khot seng balang ya ki polis ki ba ya khniat kumta nakaliang jonga ubaya chakmat ubaya lam hak tu kasni ngangam yo i kata handai kaba ngayo i kadai tang kaba ngayo sngo kadai daga jing thang tiar gas jong ki polisi kaba pen khipuk ya katu ka jing ya khi jong ya kini kiwi ya ban cooperate bat ni te handai kaba ngasngo kadai tang kani yangi lalai ben da ka sarkar kino kai kontrak lalai ben da ka sarkar da kaba penduk kam yangi mentala arsnam tanggabai kali ngimdon ban poi na sinong daki hajar ngi kabai kali manta police department ke pengat yang ini dah kaba ni happen one ni office nakasing seksi siai kin ngin le laringi wan ro tikna bana kalian ke police department kem ni laringi wan ro tanggabai kali ki jenjar bahaban poi kala bu jing kala nang bu jing nakabai kasing sakabai pat ini kinong kai kontrak ka sarkar ka kabalong ka kemi jongi ka tip khamba ya kata te kudu kin tholat na ka benta ka jing bha jongi misalnya akan sarkar pembangun keren menin bagi chief minister kami intip ya kata ka banta kumno ban bahapat ya kini ka pabangile kendu baru kata permission boy ni ong bangi mio permission tang baha ka point number 3 ka representation ka bangi ai ka bangila kedau ka bangila kopi sya i adisi kelong belasai bah lada ka sarkar kam jubab yang ni hapo ka nyosi tinagaliang jong ingin ban se ban ya peaceful ban persngoi ki jing jongi secretary te nakaliang jong ki long ba phimio permission ngila khang ya ki ya phi lai jaka te nakaliang jong ngi ong sai kum tai hi pai la dal don makana ka jing khang makana ro nakaliang jong ngim thmu ban pensniu lane ban penwit kurang asalang handai tang ban pensngoi ki mat jing dawa ki jongi sak sarkar ki jing tokit ki ba la tokit yanga kum u nongelam kalong ba de nakaliang jong ki ong ba de mangahi ba yalam ban pensongsit daga ba ngapertai ke slogan daga ba ngara akti kunta terter te haga jing sia nakaliang jonga ngala ong sai ba kaklurmar hakatu kasngi kamdai ka ba panmi nakaliang jongi kino hikai kadai nakaliang jong ka police department hi hadin ba kaklurmar kami hadin bala thang tiar gas bat kawang bom kumtu pen bet he bom kumtu ka penlong yaki khana ki badon lang bat ngi hakatu kasngi ki ating ki yam ki lanyar kumta kami nakaliang jongi kino hikai chenrang ngila ya don ka jing ya songset da ka bangi ya kerauti ainia begitu ki polis ke badan hang tu balai pilih kumni mano ba aibor kumta ter ni lakali ki peron hikai jongi te hande nakaliang jongki ki keno yangi dai mangi hi bathau jing klormar te ya kata ngam padiang dai mang nakaliang jongi nadu ka life hotrik ngila ajing tip ngila penbena paj baru ba ngindon ka peaceful march ban pensngoi ki jing jongi sya ka sarkar tangkata andre andang kila khangum tu nakaliang jongi ni thumu ban poi ba sya po secretary ba kini kinong sinsar ki jongi kini osngo ya ki jing ka ba ngi la syong bro si banai hang tu te nakaliang jong ki ong ba balai phuan ra ba ki khun ba ki ba armet kum tatar nakaliang jong ong ba haba kino hikai ki dai ki ba armet tikum dong ngila ban penbor ya ki ong ba phiwat wat lek namar ba philong ki ba armet ngim la ban ong makir ki don hok ban dawa ba armet hi te haba maki ki wan ban join ban dawail jong ka hok te kum dong ngin ong ba kani ki dei da hok tang ka hok jonga kum nong yalam te kam dei ka jong phi sangai no ngathai ka ta ka bakla ba te haba maki ki dei ki don ka hok ban dawa wat lagi dei ki ba armet le wat lagi ki ai ru long ba ki haban mi sakmat am ana ki ong pan ban yang ong ba balai phi yalam kumta te pitip na am ba kada secretary hill ka dei ka ka bala panjari da ki spa sau tengah tip ya kata tang ba hakajing yu i jonga galong baru ci kata wa shwa ka country trick kila don ke ka puja ka baki ki dekhar ki ya nang tu ki ya pai ba kum tu tika kadai ka ci spa sau CRPC ko mangitip hada ya ki pade ki ai lat kum tu tena kaleng jong ki ong ba kadai ka religious kadai ka
religious function te kam kta ka sis pa sau tengala ong aini ai bang yaki ong ba ladangap khot penlong jing dwai hakmat secretariat dau daki hajar ngot hatu ka an kanam kta nam te ki ai nia ban ban ong ba PDU ai pilong ai ba pila ban convince kum ta PD pastor ne PD teman san ong ngam dai ai ru hanai nga dai nong song sinong jongkari udai Kristan telarang convince ka ba kum kata hatu kata ka am ka an sis pa sau kanam kta tengala ong kum taro te ngayo iba kajing tokit ka balong menta ka kerokti baik kade kajing bakla jongi kenai kai te kumno hikai ngas ngosi ba habangi dawa ya ka hok da kajing jai ka penlong penban ba ngilong kinong pen khenya nya pok jala te ngis ngosi ban pentip ya kata jing sisa kajing thu jongi kade tang bangin penpoy ka khubor hadin bangila song sibenai hangtu nakaliang jong sarkar ndon ba patiaw ndon ba yo sngo ngilara plakat apor bawai ka assembly khandru tregru nakaliang jongki kim sim khia ban khot yangi saka jingya kran lane ban ai jing karman yangi tekumta ka penlong yangi hadin bangila chong sibnai bangin yai peaceful siapo sekretar tang kata jing tumu kan wat la kamlong ka ba 100% ka ba penkaman yangi makanaro hadangi sngongo ya isar keston ba isim ya kesenjam ba la longkat akat minister hi namar ba ai ki kejat jingsha yangi kata kalong ba nakaliang jong i ong ba ngam la ban nek marwai nganwan rai ke jing e jong pi hoi ngalayo i ki media ngalayo i ke jing e khi jong pi kan direk te phila mat sisa ke jing e te nakaliang jong ban ai ke jing kular menta marwai ngamla hanrei ailat yanga bangan wanra ya kenika jing e ke jong pi siapo ka kabinet ngania thir baha po ka department bad ka arpotrik jong November tun sa ai ka jibat yangi bad niru ngin wani kendo biang ye i tela habangi yo kum kata ka jing tholat ka longba ngi kemen ke ngemen sem ni ap ni don ke jing kermen khandia kan soi mdai su kumba ngi kendo bad sarambui ongba ndon lat ye ban ye rap ye phi habangi le kendo yo chief minister ongba mla le ye phi te ka pensat am yangi ki ba don kam ye ke jing ya ka hok ka jongi tengi sultanat ba ki don ki ambang ayaro siteng ciliang handai ka ai ka banga ai ka jingiro ya deputy chief minister jongi longba usim ke senjam kumba yarap kumba daima ubala yarap yaki noi ka SSA rumbu yo ong ba lait no school lam kum ta ngin pentu tulop ya phi handai mai I kumu deputy chief minister ong ba uthau da ko pat kalat te ngiru kermen kuminoi kai contractual ba kumbala yarap yaki SSA ka adhok muru ni yarap yangi bat ngin kan penhun yangi lamdai barok makana lak kiteng ciliang kan penhun ken yaki mat jing dawa